khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai Old Beat House Shillong. La 25 snem mynta ym pat lah satia ban pyndep ïa ka surok kaba tang 11.5 kilometer. Kane ka dei ka surok Rambrai Mawlangsu Mawthang Marwei shaduh Phut Umbah. U Bah Robert Wahlang, Organizing Secretary ka FKJGP Phut Umbah Area Unit, u la ïathuh ba kane ka surok la sdang ban pyntrei naduh u snem 1996, hynrei haduh mynta ym pat shym la lah satia ban pyndep. Ha kaba ïadei bad katei ka bynta na ka liang jong ka FKJGP Phut Umbah Area Unit, ka la dawa ïa ka tnat PWD ba kan leh ei ei noh mardor ban pyntrei ïa katei ka surok, khamtam ïa kitei ki lai tylli ki jingkieng kiba la sahteng baroh shi katta. Lym kumta ka seng kam banse ban shim da kiwei pat ki sienjam ba kham tyngeh ban pynbor ïa katei ka tnat ba kan pynurlong ïa katei ka jingdawa. Ngi ka FKJGP Phut Umbah Area Unit ngi wan hangne ha kaba ïadei bad ka surok kaba la pyntrei ha katei ka area naduh snem 1995. Kata ka surok Rambrai Mawlangsu via Mawthang Marwei to Phut Umbah. Te ngi kum ka unit, area unit hangtei kaba dei kawei na ki shnat treikam jong ka seng kaba dei peit ïa ka bha ka miat ka roi ka par jong ka dong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Ngi wan mynta namar ka jingbym banse ka jong ngi ïa ka jingleh minah, leh jingïehnoh khynswet jong ka sorkar Meghalaya ïa katei ka dong bad ka thaiñ. Khamtam eh ïa kane ka surok kaba ngi la shem jynjar trah baroh shi katta namar ka jinglong jingman jong ka kaba la pynjynjar ïa ngi. Te kum ki nongïalam jong ka seng ngim banse ban mih shakhmat. Kumba ngi la ju leh na ka por sha ka por, ngi la leit ban ud ban nam ha ki bor ba dei peit. La ka long ha ka office u EE hapoh Nongstoiñ, jong u SE ruh kumjuh, bad wat sha ki bor kiba halor, u Deputy Chief Minister ha ka por ba u wan hapoh Rambrai, ngi la buh ka memorandum bad ngi la leit ban ïakynduh hi ruh haba ïadei halor kane ka surok. Bad kumjuh ruh ngi la pynpoi ïa ka memorandum haduh Chief Minister ha ka por ba u wan Nongpyndeng. Te kum ban shu pynkynmaw, kane ka surok ka long kawei na u budlum na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi naduh Rambrai Mawlangsu. Lada kane ka surok ka dei ka surok kaba lah ban ïaid baroh ki jait kali, ka dei ka surok kaba pynïasnoh bad kaba kham pynjan ïa ki nong Rambrai hi baroh kawei ban leit shapoh sor Shillong. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba kane ka surok kat haduh mynta, haba la dep ban pyntrei ïa kane ka surok naduh kitei ki snem, hynrei tang ki jingkieng ruh ym pat lah ban pyndep. Kata ki don haduh lai tylli ki jingkieng kiba ym pat dep ban shna. Te ka la pynlyngngoh ïa ngi shibun kumno ka surok kaba la dep ban pyntrei naduh kitei ki snem katba ki jingkieng ki dang sah khongrem naduh mynta mynne. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi ïohi tyngkreiñ ruh ïa ka jingwan jong ki skim sorkar mynta ha man la ki dong bad ki thaiñ ki kyndong ki kynshrot kum na ka skim PMGSY kaba ka la rung kylleng sawdong, hynrei ngi ruh ngim shym la shong kti, ngi la pyrshang hi ban leit sha ki bor ba halor ba kin ïarap lem ban pynrung lem ha kane ka skim. Hynrei haduh mynta mynne ngi dang sah, ngi dang shah ïeh hi kumne kumjuh. Te ym tang kata, ki don sa kiwei pat ki skim kiba ngi ïohi na ka liang ka sorkar, kum ka CRF, RIDF, bad kumjuh ruh mynta na ka World Bank. Kine ki long ki skim kiba lah ban pynïoh ïa ngi kiba donkam ïa kine ki surok, hynrei na ka liang jong ka sorkar ka leh kumne, wat la hadien ba ngi la leit ud leit mad leit nam sha ki bor kiba halor ruh. Te kaba khadduh kaba ngin ai ka khubor sha ka sorkar ba hato ma ngi kiba shong ba sah ha kine ki thaiñ ngim dei mo ki nong Meghalaya, kiba ngim don mo ïa ka hok ban ïoh ïa ki hok kumba ïoh lem kiwei pat ki nongshong shnong shong thaw ha kane ki dong bad ki thaiñ. Namar ngi ïohi hapoh West Khasi Hills District mynta shibun ki skim surok, hynrei ïa kane pat la shah ïehnoh beiñ. Kaba ka la kynjoh mynta sha ka 25 snem. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi la don ïa ka jingthmu ba ngin leh ei ei ïa ka jingdap 25 snem jong kane ka surok. Namar ba ngi tip shai bad kumjuh kaei kaba ngi la ïoh lum na ki nongïalam, na ki shnong jong kane ka thaiñ, la kynduh shibun ki jingeh ha ka leit ka wan, khamtam ha ka kit ka bah ïa ki nongpang. Don ki longkmie kiba kha shiteng lynti namar ka jingsniew palat ka surok. Don wat kiba duh noh ïa ki mynsiem ruh namar ka jingsniew palat kane ka surok kaba ym lah ban pynpoi ïa ki sha ki jaka sumar. Kane ka long ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar jylla kaba mynta ba phim dei ban shu ïehnoh beiñ ïa ngi kumne, hynrei lada ma ngi ruh ngi dang long hi na ka jaitbynriew Khasi Khara, ngi don la ki jong ki lad ki lynti. Ha kajuh ka por ka seng ka dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban shna noh ïa kitei ki lai tylli ki jingkieng kiba ym pat dep haduh mynta, bad kumjuh ruh ban siang rong noh ïa kane ka surok. Kumta na ka liang jong ka seng ngin sa shim da kiwei pat ki sienjam kiba kham tyngeh halor kane. Kaba khadduh na ka liang jong ngi ka seng, ngi dawa ïa ka sorkar ba kan pyntrei noh ïa kane ka surok katba lah la ki buit ki bor jong ka sorkar, ki lad ki lynti, ka dei beit ban thaw lad na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Namar ngi la ngiah ban bam kti na ka por sha ka por, ngi la ngiah ban kyrsum kti na ka por sha ka por, bad kaba pynsngewsih eh ruh ïa ngi khamtam haba ngi ïohi ïa ki para nongshong shnong kiba shem lanot khamtam ha kaba leit ai ïa ki jingsumar sha ki jaka kiba kham jngai na kane ka thaiñ bad ka dong.